ki khun Hehspah Baroh ki laya long political lot tang phi bam kwa le politics kadang kani kading su thu bakla khamtam ki pait pereng ki middle class kasi ki bang nga silngo bata kim kwa ban le politics kyo. I find it funny. I really find it funny when people say that they don't want to be political or that they kim kwa le politics and clear ang ni bat khasi ba parang ne pem sutana phi depsto balai banga cringe pangkani ki bun ma gibreo ki bangi la balong ki san Facebook rem dorbar ki ni gibreo ki mi ben man ka por but ki di maki pran pi ong ale tong ni mi ka sur mo ni mi lang kum ka wei ka kan hun ni pen mi ka wei ka sur ya ki ni jing dawa jongi kin so mi ang tu por kin su wan tang ma chuan jungo ri ki se so am am pa le politics boss. All the rich people are being political. They have created their own different groups to be political, to represent their interests. Kini ki Hehspah Baroh ki wan kum ka Kynhun ki bapher but tu ki Kynhun ki dei bandawa na kabenta jongki na kabenta kakerdan ki Hehspah ngipan ki bamdan sur ngim kwa le politics kata kamdan jingmur kalong stupid kalong very very stupid ni kamtam ki badin na try ni haban wan namar ban ni ya kasensyar kadar kan ka jala ni ba Baroh ki an ki hukum Baroh ki wan na ka mi ju ki Hehspah but ki di maki barayam Baroh ki kim so tu ya ka jing don kam juni kim so tu ya ka jing tumu juni tang ba PPM kwa la politics. Grow up. Ki khun Hehspah Baroh ki laya long political lot tang phi bam kwa la politics. Kadang kani kading su thu bakla khamtam ki pait pereng ki middle class kasi ki bang nga silngo bata kim kwa ban la politics kyo. Tama Baroh kini ki jing sni ho emlang salang ki ba phi ujor phi complain ki dei naka daw jong ka jing bakla senchar kada naka politics ka ba snew naka benta jong pi naka laway jong pi kini Baroh ki di naka politics na menta phenong ba ngam kwa la politics kam dan jing mut ero pi haban no political pi haban nawa na pi le ran lu pi de pshato pi haban ngu ye to jing la ran ke jing slur jong pi ka ban mi sejong pi haban mi. Okay, and ni haban yang keren ki isu ki bakong san. Sepang ka kai pateng, sepang ka business, sepang ka economy. Kini di isu ki bakta yang Baroh. Ye kita ki isu ki ko apnya lai, kita ki lineage ki marriage. Kita ki di isu jom piese, kita ki cultural issue, ki real issue, ki economic issue. Kita ki isu sepang ka ne. Ki inflation, ka jing rem jom ki mar ha yaw had. Manu bakran sepangkata balim dan bakran manu sepangka bamsap ka bakata hadu kata ta ya ke emlang salang jungi ki do dung ki mar ki mataru kata. So grow up. You don't want to be political? I'm sorry, you live in a political world. So grow up and come on board.